Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News. Khublei shibun ïa phi baroh paidbah ba peit khubor Antor News, khubor Antor News u don hangne ha State Convention Centre ban ïa sakhi, ban ïa kmen lang ïa ka sngi ba kyrpang jong ki nongrep, ïa ba khot ka Meghalaya Farmers Day. Mynta ka snem dei ka snem kaba lai hadien jong ki ar snem jong Covid, ym shym la lah ban pynlong ïa ka sngi burom, ka sngi kyrpang jong ki nongrep ha ka jylla. Mynta ngi la i ba hangne ki nongrep na baroh ki shnong ki thaw jong ka jylla ki la wan ban mihkhmat lyngba ka Hill Farmers Union, haba ki nongïalam ki la wan ban wanrah, ban ai jingmut, ban ïathir ha kane ka sngi kyrpang jong ki nongrep. Hangne ngi i mynta ka bynta ba nyngkong ka la wai ïa kane ka jingïalang ha kaba u Bah Prestone Tynsong uba long u Symbud, Myntri Rangbah jong ka jylla, u la long, u long kongsan, bad ha ka jingdon lang u Bah Banteidor Lyngdoh, u Myntri ka tnat kam rat kam riang. Ha kaba u Bah Banteidor Lyngdoh haba kren ha kane ka sngi, u la ai jingïaroh ïa kane ka sorkar kaba mynta, kaba dei ka sorkar jong ki nongrep, ka sorkar kaba pynjajan, kaba ai lut ïa ki skim. Bad ka dei ruh ka sorkar ba pynroi, kaba pynkiew ïa ki nongrep, khamtam ki nongrep tit. Ba ha kaba sdang ki don tang kumba 300 tam, hynrei mynta ki la kiew haduh 2000 tam. Kane ka pyni ki kam kiba phylla jong kane ka sorkar ka leh. Shuh shuh ha kane ka program jong ki nongrep, ngi ki nongrep ki bun, ki bun sakhi Delhi ban ïohi ïa u soh kiba la trei shitom. Bad haduh ba kane ka sorkar ka plie ka lad ka lynti, ka plie ka jingkhang ïa ki ba kin don ka ïew ka hat. Haba u Myntri kam rep u Bah Banteidor u ïathuh ba kane ka sorkar ka la shna bun tylli ki ïew ha kylleng kylleng jong district. Kum ka ïew ban pynïaid ïa ki mar ki mata, ka ïew ïadie ïathied, haba ki company ki ju wan ban shim ban thied ïa kine ki tiar, ban pynïaid shawei bad ka jylla. Ngi hangne ruh ban ruh ki nongïalam jong ka HFU ki la long ka kti mon ki kdiang, ki la long ki diengsan ïa ki nongrep ha ka jylla, ban pynjajan ïa ki nongrep ban ïoh shibun kata ka jingmyntoi. To mynta ngin ïa phai sha ka jingkren jong u Bah Banteidor Lyngdoh ha kane ka program. Namar kumba ngi ju ïakren, kumba ngi ju ong ba u nongrep u dei u budlum jong ka ïoh ka kot. U nongrep u dei u budlum jong ka ri bad ka jaitbynriew kaba ïeit ka jong ngi. Ngi sngewkmen ba hapoh ka jingïalam jong kine ki riew rangbah ngi la ïoh shibun ki jingmyntoi, shibun ka jingïatreikam kumno ban nang pynkhlaiñ ïa ka rep ka riang hapoh ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Na ka liang ka jong nga, nga da sngewkmen naduh ba nga shimti ïa kane ka kam, namar ba ngi la lah ban leh shibun kiei kiei ban rah ïa ki jingmyntoi na ka bynta ki nongrep kiba ïeit ka jong ngi. Hynrei ngim lah ban leh ei ei pat na ka liang ka sorkar marwei lada ym dei ka jingïatreilang jong ki nongrep kiba ïeit ka jong ngi. Ka jingpyrshang ha kiba bun ki bynta, ban wanrah ïa ki mission kiba pher bapher, ban wanrah ïa ka jingmyntoi na ka bynta ki nongrep, ka long kaei kaei ka bynta kaba kongsan eh ha khmat. Bad na ka liang ka jong nga, nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ba na ka liang ka sorkar nga ju kynmaw ïa ki skim kiba pher bapher naduh 2018. Bad ngi ju ïaleh katba lah ban push lane ban khot ïa ki nongrep, khamtam sha ki program kiba pher bapher kiba ngi ong ba ngin ai awareness program na bynta ki nongrep ki jong ngi. Kita ki long kiei kiei ki bynta kiba ngi kwah. Bad nga ju ong ruh ba lada ngi kwah ban ai jingïarap ïa ki nongrep, ynda dei da ka tiar ne, ynda dei da ka pisa ne, ngi donkam ban pynsngewthuh, ngi donkam ban ai ki awareness program, khnang ba katu ka jingïarap ka jong ngi kan ym long lehnohei, ba ki nongrep jong ngi kin nang lah ban multiply ïa ka jingïoh ka jong ki. Kata ka dei kaei kaei kaba na ka liang ka jong ngi ngi ju pynshlur bad ngi ju ïakren. Hynrei nga shu kwah ban pynkynmaw ïa phi hangne, namar ngi shait ong ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka dei jaitbynriew ba klet bieit. Ka long kum utu u khiew aluminium, ha por ba dang khluit bha, phin ktah ruh ym long khluit tar, tang shiphang la pjah pat. Te nga kwah ban ong ïa phi kawei. Kynmaw ba kiei kiei ki jingsdang ngi donkam ruh ban pynkut. Haba kano kano ka jingsdang kaba bha ngi donkam ban ïohi ka jingkut ruh. La ka dong, lada ngi lah ban, kan lah ban long kaba jop ne kaba rem ne. Te dei na kata ka daw ngan ïathuh ïa phi ngi ju pynshlur ïa ki nongseng kam lajong. Bad kumjuh ïa ki nongrep jong ngi kiba don ha ki group lane individual. Nga kynmaw ha ka por ba nga aiti ryngkat bad ki nongïalam jong ka Farmer Commission, u chairman Bah K N Kumar, ïa u shabi na ka bynta ban process ïa u sying jong ngi hangtei hapoh Laskeiñ. Samla Rangbah i don lang ne mo. Ka long kaei kaei kaba ki buh ka jingkylli kiba bun balang ïa nga. Ba kumno ïa ka processing unit kaba la shna, ba la pynlut da ka pisa jong sorkar, phi la ai noh sha ki private party. Kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi hangne ka long ba kynmaw ba ka sorkar kam dei ban leh business. Ka sorkar ka dei ban create ïa ka infrastructure, ka dei ban pyrshang ban shna ïa ka processing unit, ka dei ban shna ïa ki ïew ki hat, tang ba ïa kita dei ban ai sha ki nongrep lane sha ki individual, sha ki group. Kata ka dei ka nongrim kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi. Ka sorkar kam don por ban leh business. Ka sorkar kam donkam ban run ïa ki business. Hynrei ka dei ban ai sha phi ki kum ki nongrep. Te dei na kata ka daw ngi pynshlur bad ngi wanrah ïa kine kiei kiei baroh. Nga tharai phin ym klet ba ïa ki ïew ki hat la shna hapoh ka jylla jong ngi man ki district. Kita kiba ngi ong ki farmers market. Bad mynta ruh ki dang ïaid ter ter ban shna ïa kine farmers market. Balei ngi shna ïa ki farmers market? Ka long ba phi kum ki nongrep, ïa kiei kiba phi la pynmih phin ïa rah ha kitei ki ïew. Bad mynta ha kane ka juk stad kaba ki ong ka science and technology, ïa kato ka mar rep ka jong phi, ym da donkam eh ba u briew un wan peit physically ha kato ka ïew ka jong phi. Hynrei ka ïew ka dei kaba la identify, ka ïew kaba la ithuh da ka sorkar, ka ïew ba ai da ka sorkar. Hangto ïa ki mar ki mata jong phi phi donkam ban shon dur, bad phin ïakren bad uta u nongthied na shiwei pat ka jaka. Da dei sha Assam ne, da dei sha West Bengal ne, da dei shapoh Tripura ne, da dei sha Mizoram ne, da dei hapoh kine ki state kiba heh hapoh ri India ruh. Phi tang shu shon dur, mut phi ïakren dor hangto ruh. Mynta kata ka la shah, ka la plie kane ka ïew ka hat kaba phi lah ban die ki mar ki mata jong phi. Kata ka dei kaei kaei kaba ka jingdon jong kine ki farmers market. Ym dei ba ki don kiba ong phin leit phin shna ne ka ïew, namar ngi la don ka ïew duh. Ngi la don ki ïew jong ki syiem. Ka dei ka jingshisha. Tang ba phi la i ka jingkhapngiah jong ka ïew. Don ba ong ïa nga uwei u nongrep, u ong ba ngin leh kumno tang ba ngi hap ban leit sha ïew. Tang ba kane ka jingai kyrteng ïew duh, imat shu leit shu ïew shu ïaduh beit hynda leit sha ïew imat. Tip haduh katno ngam tip mo ka jingshisha. Haba la ong lypa ïew duh te, ba la ai kyrteng ruh long shuwa man shuwa ba tbit te phi ïew duh. Shu ïaduh beit imat da leit sha ïew. Te kane ka jingdon jong kane ka ïew pat to kam dei, ka dei ka pliang ja jong ka jaitbynriew kaba ïeit ka jong ngi. Hynrei tang ba long ngi dei ban pyrshang ban ïeng la jong ki kjat lyngba kine ki farmers market kiba ngi ai ïa phi. Bad mynta dang shna ter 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 ha baroh kawei ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Hynrei ngi donkam pat ïa kine ki infrastructure kiba ngi la shna khnang, kiba la identify, ba la ithuh da ka sorkar ba phin pyndonkam ïa ki, ba kin ym long ki ïing jah, ba kin ym long tymmen ki jaka kiban ïarung ïamih ki blang ki masi kin ïaid lynti, kin shong tymmen hangto. Hynrei ka dei na ka bynta ba phin pyndonkam ïa ki. Bad nga ngeit skhem ba kine ki ïew kin sa lah hi ban dep suki suki, namar don kiba la ïaid, ba la pyntrei, bad don kiba dang sdang ruh. Bad ma nga kwah ban pynkynmaw ïa phi khyndiat ne, namar kumba nga la ong mynne ba ngin kynmaw, ngi hap ban recall back ïa kiei kiei kiba na ka liang jong ka sorkar ka la leh. Nga kwah ban ong ïa phi khyndiat, phi kynmaw ne, phi kynmaw ne, ba ha u snem 2018, u Prime Minister Modi u la launch ïa ka PM Kisan. Ngi ong ka PM Kisan Nidhi Income Support Scheme, kaba ha ka shi quarter, lai lai bnai phin ïoh 2000 tyngka. Bad ïa kane ka scheme nga kwah ban ong ïa phi, ka dei ka scheme kaban ai jingïarap sha ki nongrep ki jong ngi. Bad nga kynmaw ha kato ka por ba na ka liang jong ka sorkar India ha ka 2019 bad 20, ba ka pyllait biang. Don kiba ong bad ki bym tip, ki ïakren lyngba ki social media, mo, hapoh Facebook ngi i, ba balei ba uta u nongrep jong ngi u don tang kumba 1000 ngut uba ïoh jingmyntoi na kane ka skim. Te hadien nangto nga la ïoh ban pynshai. Bad na ka liang jong nga kum minister ba peit ïa ka rep ka riang, nga kham sngewbang ban ai da ka kam daiñ daiñ, ym dei da ka ktien. Te nga sngap la ka sngap namar kata ka jingïachat hapoh ka Facebook, ka jingïakynnoh kane ka sorkar ka bym ler, minister bym ler, kumno tang 1000 ngut ki ïoh skim ïa kane ka PM Kisan. Haba ngi pat ba shong hapoh jaka treikam bad ka file ha khmat, haba uta u nongïoh ba u la don kumba 1,90,000 ngut, kane ka 1000 ka wan mih nangno? Bad uta uba ïa pule ïa kata ka list kaba mih ba pyllait ïa kata ka pisa ruh u khlem ïa peit bha ba ka dei ka second installment. Bad kita kiba ïoh ki dang ïoh kumta. Namar ka ïaid, kane ka dei ka skim kaba pyntyllun, ka tyllun beit. Don kiba la ïoh arsien, don ba ïoh shisien. Khlem da tip ïa ka jingshisha. Hynrei nga da pynshai pat ba ki nongrep kiba la ïoh ïa ka jingïarap lyngba kane ka skim ki la don kumba 1,90,000 ngut. To kheiñ phi 1,90,000 ngut, lada 2000 marwei, don ba la ïoh arsien, don ba la ïoh laisien, ka pisa ka la poi da ki phew klur. Ban da leh i kata pat, jak khlem i shu nongïakren shaphang kita kiei baroh. Namar ban kynthoh ka dei kaba suk, hynrei ban trei kam dei kaba suk. Tang uta lane tang kata kiba phong ïa ka juti ki tip u prek u thar naei. Te dei na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi kum ki nongrep, ïa trei ïa ka kam, trei shitom. Na ka liang ka jong ngi, na ka liang sorkar ngin support ïa phi na ka por sha ka por. Ngin ai ka jingïarap. Nga tharai kam dei ka jaka ba ngin ïakren politics hangne. Hynrei nga nud ban ong ïa kine ki nongïalam jong ka Hills Farmer Union. Ha ka snem shuwa 2018, leit wad ïa u Agriculture Minister phi lap hapoh Secretariat. Bad phin da leit hapoh Directorate, hapoh ka office jong ngi, jong ka Agriculture. Phin ym ïoh ban ïakynduh ïa ki director. Phin ym ïoh ban ïakynduh ïa ki officer. Dei ne ym dei saheb kata, to ong phi. Ym dei ba nga shu kren. Hynrei kane ka kam, kane ka portfolio agriculture ka dei kaba donkam bha na ka bynta ki nongshong shnong hapoh ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Namar 75% na ki nongshong shnong ki dei ki nongrep. Hynrei ïa kane pat ka bynta la ïeh noh shadien. Ym kheiñ snep. Namar ba ka dei ka portfolio kaba ki minister lada bat mano mano ruh kam dei ka jaka ban ïa kamai pisa. Hynrei nga da shu ïeit namar ba nga represent ïa ka constituency kaba ngan ong noh 95% ki dei ki nongrep. Bad nga ruh ngan ïathuh ïa phi ka por mynshuwa nga dei nongrep hi. Nga shim ïa kane ka kam kam dei kaba suk kaba khia. Hynrei ngi pyrshang katba lah ban ïatrei. Ngi pyrshang katba lah ban kyntiew ïa ki nongrep. Naduh u 2018 nga la ong ïa kane ka kyntien ba ka Directorate of Agriculture hangtei hapoh office jong ngi, hangtei hapoh farm, ka dei ka secretariat jong ki nongrep. Bad kine ki president bad secretary bad ki nongrep ki jong ngi ki ju ïoh na ka por sha ka por ban rung katba man ban ïakynduh ïa ki officer. Bad nga kren shai ïa ki officer, lada u nongrep u jong ngi u wan ban rung hapoh office, ynda dei hapoh district lane ynda dei hangne hapoh directorate office jong ngi, kynmaw lada u wan ban rah ïa ki kot ki sla, ki application na ka bynta ba u pan scheme, lane u wan da ka met ruh, ym dei ban ong ym don. Lada ka scheme ka la lut ruh batai shai. Batai ïa ki ka scheme ïa u bad kaei ba ki kwah. Namar baroh shi katta ki nongrep ki jong ngi ki poi hapdeng ka jingeh. Namar ki ong da leit shapoh office, ngi tang shu leit da kylli kata ka scheme ong ym don. Lada ym don ruh nongrep jong ngi ban pynphai nia da kumwei ruh um lah shuh, u lah shu leit phai noh sha ïing. Bad ha ka sien kaba ar un ym leit shuh shapoh office. Shu ap kat kaba ïoh. Kata ka dei kaba nga ïohi ka jingshisha. Na phi ong mano, dei ne ym dei na? Ha? Namar shu thait ban ïakren bad ki saheb bad ki babu namar ba la ong ym don, te leh mano? Ban leit sha leit ym kwah. Te hynrei nga pynshlur hadien ba nga shimti nga ong, to ïa rung ïa mih, ïa leit, ïa kyrpad. Lada don jingeh wan hapoh secretariat, ka office jong nga kaba plie beit 24 kynta na ka bynta ka jingdonkam jong ki nongrep ki jong ngi. Bad kata ka dei kaba nga kwah ban ong ïa phi ba ïadei bad ka PM Kisan. Phi ba don lang hangne, nga kwah hapoh ka interaction kaba dei na ka bynta ban batai na ka liang jong ka department ka jong nga, ki officer, lane phi ba tip, sngewbha batai lem ïa kane ka scheme. Namar ka don jingeh khyndiat kaba ïadei bad ka land tenure system, ka jingbat khyndew bat shyiap ka jong ngi hangne. Dei na kata ka daw ka don jingeh katto katne ki nongrep ki bym dei ki trai jaka kim ïoh, kim long avail ïa kane ka loan, ïa kane ka scheme ngan ong, na ka bynta kane ka PM Kisan. Hynrei ngi la pyrshang ban thoh sha ka sorkar India la ar lai sien. Physically ruh nga la dep ïakynduh ïa u Union Minister, sngewbha ban pynjem khyndiat na kaba ïadei bad kane, khnang ba baroh ki nongrep jong ngi kin ïoh ïa kane. 2-3 hajar tyngka shi quarter ka la dei ka jingmyntoi na ka bynta ki nongrep ki jong ngi. Nga shu kwah ban ong ïa phi khyndiat ban ïathuh kum ki nongrep kaba ïadei bad ki mission. Haba ngi launch ïa ki mission na ka por sha ka por, ha kine ki 4 snem shiteng mynta sa ban dam 5 snem, bad u Chief Minister ka don ba ngi launch, don ba nga launch hi ruh, ba nga ju ong ïa kane kawei ka kyntien. Kane ka dei ka mission kaban long possible na ka bynta jong ngi. Kam dei ka mission impossible. Phi kynmaw tu ka film jong Tom Cruise, Mission Impossible? Hynrei kane ka dei ka mission possible na ka bynta ki nongrep ki jong ngi. Ngi la launch ïa kaei ka mission? Ka mushroom mission. Ngi la launch ïa ka Lakadong Turmeric Mission. Ngi la launch ïa ka Honey Bee Mission, Jackfruit Mission. Kine ki mission kiba ngi launch ngi baroh ngan ïathuh ïa phi. Ginger Mission. Kine baroh ki mission ngan ïathuh ïa phi. Mynta ki ïaid, ki treikam shait shait. Ym don kawei ka mission ruh kaba flop. Ngan ong noh. Tang ba nga ong ïa phi ngi donkam ïa kaei? Ba phi ki nongrep, ba na ka por sha ka por wat nym thait ban ïarung ïamih hapoh ki district office kiba dei na kawei kawei district, lane hapoh directorate office, ban kylli ka la long kumno, ka la ïaid kumno, katno ka la poi kane, khnang ba ngin ïoh ïa kita ki jingmyntoi. Nga shu kwah ban ai nuksa ïa phi khyndiat. Ka mushroom mission, kynmaw ba ha ka por ba nga shim ti ma nga ngan ïathuh ïa phi. Phi tip don katno ngut ki nongrep tit? Phin lyngngoh. To shu guess ma phi katno ngut ki don ki nongrep tit u 2018? Ha? Ngam sngewthuh. Dang leit sha khlaw ïa. Bad nga kwah ban ïathuh ïa phi ba u 2018, ha por ba nga shim ti ma nga, ha ka record ngi don kumba 205 ngut, 250 ngut haduh 300 ki nongrep. Pat don. Bad nga sngewkmen ban ong mynta ba ki nongrep tit hapoh ka jylla jong ngi la poi sha ka 2000 duna. Kam dei ka jingkiew stet ta ong phi. Namar lyngba kane ka mission, nga ong ïa phi ban treikam khlem policy phin ym lah ban ïaid shakhmat. Dei lyngba jong kane ka mission mynta ngi la pynshlur. Uba rep tit budam, uba rep tit doh, sa mynta utu tit shiitake ba ngi la dep launch, ngi ïatrei lang bad kawei ka company napoh Japan, bad nga ngeit skhem kan long ka jingkyrkhu. U tit ngam tip ka demand kaba la shyrkhei. Ka center kaba mynta kaba rep tit kaba jur tam ka dei hapoh Lait Dingsai. Bad mynta ka la pur kylleng kylleng. Bad ngi la i kata ka jingrep tit, ki i ba kata ka dei ka jingmyntoi, wei dei ba ki nongrep ki jong ngi. U tit, utu u tit doh, u oyster mo ngi, uba shu ret, buh da ki, da utu u, ngan ong utu u phlang, ong utu u skum kba. Bad ki ïaleh lut katu kylleng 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 kylleng. Nga man ka sngi nga shah ïoh ïa ka report. Nga peit ki ong ka la dei ka jingmyntoi. Ngi la ïoh ei nangne ruh. Ka long shisha kaei kaei kaba ngan ïathuh ïa phi, ka dei kaba pynkmen haduh katta katta. Hynrei kaei kaba dang donkam, ngi dang donkam ban ïaid shakhmat. Namar ka demand jong u tit ngan ïathuh ïa phi ym dei tang hapoh state, shabar jong state ka jong ngi ruh. Bad khamtam mynta lei lei lei, kaba dei ba u tit phi tip kaei ka demand ngi donkam ïa u tit. Ha ki restaurant, ha ki hotel, mynta la ngi dei ban sngewkmen ba sa artylli ki hotel bah, hotel san. Kawei la dep plie. Sa kawei sa plie ka Courtyard, ka dei ka five star hotel. Mut tang ban pyndap tit ha kitu ki artylli ki hotel ruh nga tharai lah ne ym lah, ngam tip jong ngi. Mo? Te na kata ka daw trei shitom leh bha ïa kane, bad na ka liang jong ngi ngi la ong ba ngin ïarap na ka bynta itu ki cluster kiba ngi la buh, hynñiew tylli kawei cluster ba ngin ïarap kumba 15 20 lak ban pynshna ïa ki jaka ban rep ïa ki tit. Kata ka dei kaba la ïaid mynta shakhmat. Nga tharai ngin sa ïoh ban pynïaid ïa kane ka skim, don kiba la sdang ban shna. Bad kaba ïadei pat bad ka por te la, lyngba ki skim kiba pher bapher, ka RKVY, ka SMAM, ka state scheme, kaba ngi la pynïaid ïa kine ki power tillers ban sam sha ki nongrep, nga tharai naduh 2018 haduh mynta kumba 2000 tylli. Kam dei kaba kam, kaba suk, ngan ïathuh ïa phi. Bad kane ka skim ka dei ba ngi ai ïa ka subsidy sha ki nongrep. Ha ka snem 2018, ym dei mo peit ba phin shu ong ba nga ka ïeng hangne ban shu rah jek ïa lade, ym dei. Ka dei ka jingïatreilang bad ki officer, bad ka sorkar. Dam ïakren lang bad u Chief Minister, dam ïakren lang bad u Deputy Chief Minister, ngin ym lah ban leh kumta. Nga kynmaw ba ha ka por ba nga shimti ïa ka power tiller, ïa ka skim ba ngi ai sha ki nongrep, ka subsidy na ka bynta kawei ka power tiller kaba shong dor 2 lak 20, 2 lak 26. Ha kata ka por ka subsidy ba ai ka sorkar ka dei tang 45 hajar. Bad mar syn shimti, nga ong nga kane te ka la dei kaba bakla. U nongrep u hap siew na lade kaba dang bun ka pisa. Ha u snem 2018 mar mar ïa ka subsidy la rah noh sha ka 90 hajar tyngka. Nga tharai phi, ïa kata phi tip baroh. 90 hajar tyngka, na ka 45 hajar sha ka 90 hajar tyngka mynta ki ïoh subsidy lyngba kane ka power tiller, jong ki skim kiba pher bapher. Kata phi dei ban wad jingtip. Kam dei ka kam ïa nga ban batai ïa kita, tang ba long ba ki nongrep ki dei ban tip ïa kane, ki dei ban batai ïa kane, khnang ba kan long ka jingmyntoi na ka bynta jong phi. Kaba ïadei bad ki skim kiba bun, ka MIDH, ka dei ka skim na ka bynta ki planting material kine kitai ba ngi pynïaid ter ter. Hynrei ba nga shu kwah ban ïathuh ïa phi, ka dei ka subvention scheme. Na pdeng jong phi ba don hangne, namar ba ïa don khyndiat nga tharai ngam tip katno, ka KCC Kisan Credit Card kaba shait ai sha ki nongrep. Phi tip ïa katu ka skim? Mano ba shait shim ïa katu ka KCC? Na pdeng ba don lang hangne baroh. Hato rah kti ba la ïoh ïa katu ka KCC loan ba shait ai sha ki nongrep? Ine itei KCC. Ka KCC loan ba wan lyngba jong ka NABARD, kaba phi lah ban ïoh 50 hajar, 1 lak, 2 lak, katkum ka jingsiew tista jong phi. Bad kane ka skim kaba ngi wanrah pat na ka liang sorkar ban pynsiew ïa ka interest. Mynshuwa ka dei 7%. Bad na ka liang jong ka NABARD mynta ka la ïarap ban pynsiew kumba 3%. Bad na ka liang jong sorkar ka pynsiew 3%. Na ka 2 ka la kyntiew sha ka 3%. Bad mynta u nongrep, na ka liang jong u nongrep kane ka la long noh ka soft loan kaba hap ban siew tang ka interest. Ngan ong siew tang ïa ka principal. Ym don interest shuh. Ka dei ka tang 1%. Ïa kane ruh nga sngewbha nga kwah ban pynshlur ïa phi. Ïa shim. Ka dei ka loan kaba wan napoh NABARD. Tang ba ïa kane ka loan phin ïoh tang napoh ka Meghalaya Rural Bank bad napoh kine ki bank kiba dei hapoh ka state jong ngi, kata ka dei ka Apex Bank. Te kane ka loan nga ong ïa phi ka dei kawei kaba la ïarap bha, la bun kiba wan mih sha nga. Bad nga la pynkren na ki bank bad ki ïoh. Tang ba hap ban siew tista. Da phi lah ban siew tista, kat nang mih uwei u snem sha uwei u snem phin nang ïoh ïa kane ka jingdonkam ka jong phi. Kaba ngi i shisha, bad ka dei kaba kongsan ruh khyndiat, kaba na ka liang ka sorkar Congress, naduh u snem 2014 ki la pynduh noh ïa kane ka fertilizer. Namar ba ngi kwah ïa ka state jong ngi ban ïaid noh shata ka organic, kumba long ka Sikkim. Bad kane ka dei kawei kaba la ktah ïa ki nongrep jong ngi, ym dei baroh kawei ka state pat, katto katne ki area. Lyngba ka jingpyrkhat, ka jingïathir bad ka jingïapyrkhat bad ki nongrep bad ki nongïalam, khamtam bad ki officer jong ka department bad Chief Minister bad Deputy Chief Minister, ngi ong kumno ban pynsuk, ban ïarap ïa ki nongrep jong ngi ïa kito ki jaka kiba ngi sngewthuh bym long shuh ba ngin ïaid sha organic. Ki don ki jaka kiba ngi da kwah shisha, ngi kwah ban pynlong organic ïa ka state ka jong ngi. Ngin sa approve bad ngin sa ïaid shakhmat kaba ïadei bad ka organic policy, ka la long ready. Nga tharai ha ka next cabinet ngi lah ban approve noh. Ka dei ka jingmyntoi ka state ka jong ngi. Kynmaw, ngan ïathuh ïa phi, ka jinglah bad ka jingtbit jong ki nongrep jong ngi hapoh ka state jong ngi, ngi la paw bha ba ïadei bad ka organic. Nga tharai kata phi dei ban tip tang kawei. U Lakadong turmeric u dei uwei u mar uba baroh ka pyrthei ki ithuh ki tip ba mih napoh Meghalaya. Dei na kata ka daw ba i Kong Trinity Sayu ruh in sa ïoh ïa ka Padma Shri Award. Kane ka dei kawei kaba ngi pynshlur, nga ong ïa phi, na ka bynta kaba ïadei bad organic. Non organic pat, kaba ïadei bad ka rep phan, ka rep kubi bad kiwei kiwei ki jhur. Ngi sngewthuh ba khlem ki fertilizer ba ïadei bad ka urea ngin ym lah ban ïaid shakhmat. Te hynrei ngim kwah ban pynshlur ba kan long pat kaba ïaid ba shu ïasam lyngngoh lyngngoh hapoh ïew hapoh hat, ba ngi ong ban restrict tang kito ki certain area, tang katto katne ki jaka kiba ngi sngewthuh ba donkam. Bad ïa kine ruh ngin da leh biang biang ban monitor napoh ka department, bym dei ban shu ai pathar, khnang ba kin rep thik tang ito i jaka, khnang ba nga kwah ban ong ïa phi ba ki nongrep jong ngi kin bit kin biang, ba kin hap donkam ban hap thied blak lane kin hap ap ban wan napoh Assam ïa ka jingrem jong ka urea. Dei na kata ka daw ngi wanrah biang ïa ka scheme bad ngi kwah ban ai, tang ba ngi kyrpad pat, ngi shait kren ïa kane ba ki nongrep ym dei ban pyndonkam bakla. Kane ruh ngi la dep leh, nga tharai phi la i ngi la dep announce. Bad hynrei nga kwah ban ong ïa phi ban pynshlur, kynmaw ba ka mar organic, ngan ïathuh ïa phi, ka dei kaba demand tam hapoh ka ri India kaba ïeit jong ngi. U Prime Minister Modi mynta kane u dang dep ban kren, u ong ba ngi expect ba ka North Eastern State kan dei kawei kaba produce ïa ki organic, ki mar rep kiban mih napoh ka North East. Te dei na kata ka daw balei ki kwah ïa kane, namar ka pyrthei ka demand. Ngi pynlong ïa ka North East Food Show, ngi leit shapoh Paris sha Seattle, ki demand ïa kine ki mar ki jong ngi. Dang mynta kane ka sngi ngi dang dep ban phah shi trok ïa u Sohñiamtrai shapoh Dubai. Ngi la ïoh ïa ka GI tag ruh. Bad une u Sohñiamtrai ngan ïathuh ïa phi, uba napoh ka ri Khasi Jaiñtia jong ngi baroh kawei, mynta ngin sa lah ban phah shapoh Dubai. Ka jingdemand kaba la long palat, namar u soh uba bang ba thiang. Bun kiba la phone ïa nga, na West Khasi Hills ki la phone ïa nga, ki ong soh jong ngi shane ruh ba biang, balei phim phah lang. Nga ong ngin phah, tang ba ngi kwah ban tip shai, phi pyndonkam kumno, phi rep kumno, phi hap ban batai. Namar ïa kaei kaba ngi phah shabar ngi ong ba une u dei uba long organic. Ngi pyndonkam tang da ka sboh, kata ka dei ka eit masi mut. Bad katto katne ki biofertilizer kiba ngi ai ma ngi napoh ka department. U Sohñiamtrai ngan ïathuh ïa phi, uta uba ngi ong u Khasi Mandarin. Kynmaw ba na ka liang ka Government of India lyngba ka Horticulture Department, ha por ba nga leit hapoh Delhi ha u snem 2021, ngi don meeting. U da ong bad u kren shai, u ong ngi kwah palat ban promote ïa une u Khasi Mandarin jong phi. U dei une u ban pynpaw nam ban rah ïa ka state ka jong phi, ryngkat bad u Lakadong turmeric. Ngi ïohi une u soh ki la phah, la bun tylli, la bun jait na ki jaka kiba pher bapher. Ngi i ba une u soh jong phi u kham pher na bad kiwei kiwei ki state. Uta u Sohñiamtrai. Mut kam dei ka jingkyrkhu jong U Blei Trai Kynrad ïa ka state kaba ïeit jong ngi. Te ngi donkam ban trei shitom. Hooid, ngi sngewthuh ïa ka jingïap tram, ngi sngewthuh ïa ka jingduhnong jong ki nongrep. Hynrei katno phew spah hajar tynrai, katno phew lak tynrai la sam na ka liang ka department jong ngi sha ki nongrep ba kin sumar ban thung ïa u soh. 3 snem 4 snem la long. Bad mynta ngi dang sam ïa kine, bad ngan ïathuh ïa phi, katu ka jingphah ka dei tang ka trial. Ngin peit kai ka long kumno. Bad ka report kaba wan napoh UAE, na Dubai, ka long ba une u soh jong phi u dei ba biang bha. Te kheiñ phi nangne shakhmat, ka demand Sohñiamtrai shabar, ym dei hapoh India, shapoh UAE. Ka dor kaba long, ngan ong da ngi thied napoh ki nongrep 20 tyngka. Mut shathie ngan ïathuh ïa phi, ka la dei da ka 200, 300 uwei u soh. Te dei na kata ka daw nga kwah ban pynthikna ba kane ka rep Sohñiamtrai hapoh ka state jong ngi kan long kaba jop. Nga pynshlur ïa phi, bad ïa ki dieng tynrai ngi dang ai mynta, bad nga kwah ban ong ïa phi ba sngewbha, sumar bha ïa ki nongrep Sohñiamtrai. Kan sa poi ka por ba ka demand, ngan ïathuh ïa phi, phin ym kwah shuh ban rah sha ïew. Phin ong beit ngin ai shapoh ka Horticulture Department ba kin phah shabar. Lyngba ba ngi la ïoh ithuh ïa kata ka GI tag kaba la don bad ka number hapoh kata ka jingithuh ba ngi da phah ïa ki shabar. Te kaba khatduh, Nga shu kwah ban ong ïa phi. Kynmaw ba kum ki nongrep, hangne dep ki nongrep ki don ne kim don ne sha thaiñ Ri War. Ba u synsar uba dei u markhlaw mynta u la long u mar rep. Kynmaw bha ïa kata. Bad u synsar uba ju die hapoh Mawïong, ha ki Marwari, ha ka dor kaba rem tam 70 tyngka. Mynta 130, 140 beit. Ym dei shuh hapoh 100 ruh. Ka long ka jingkyrkhu na bynta ki nongrep ki jong ngi. U black pepper, uta u sohmarit khlaw, uba ka dor mynta 700 tyngka, 800 tyngka shi kilo ïa die. Ka dei ka jingmyntoi na bynta ki nongrep ki jong ngi. Bad nga kwah ban ong ïa phi, to ngin ïa phai khmat, ngin ïa trei shitom. Bad ngin ai kti kamon kti kadiang, ngin ïa trei lang bad ka sorkar, ngin ïa trei bad ka Hills Farmer Union. Bad ngi donkam pat ïa kaei kaba kut, ka jingïatylli. Ba u nongrep jong ngi ngin ym ïohsngew ba kata ka jingïakren na ka por sha ka por ba kat nang rep nang syrdep, kat nang puh nang duh. Hynrei nga ong ïa phi ki nongrep sha kiwei ki state te, phi leit shapoh Kerala, u nongrep u ñiah da ka Mercedes. Shane pat ïa u nongrep ngim ithuh. Nga kwah ban ïohi ba u nongrep jong ngi ruh un bit un biang. Kane ka dei ka jingsdang, ngi hap ïatrei lang. Ngi hap ïatrei lang da ka jingïasngewthuh jingmut, da ka jingsngewrit, da ka jingïeit. Lada ngi ïa bishni iwei iwei pat te ym poi shano shano. Haba i ba utei u bit u biang u leh ïa u, u rep phan, nga ruh nga rep phan lang noh. Nga don da uwei uwei kam. Haba nga i ba utei u rep kubi u bit u biang, nga ruh nga rep kubi lang noh. Ynda la poi sha ïew, ynda la bun pat ka mar, ka mar ka dei ka demand and supply. Dei ne ym dei ne? Demand and supply, lada ka mar ka duna, ka dor ka heh, lada ka mar ka la bun, kata te ka dei ka ïew ka hat ka la kham rit ka dor. Ynda la rit ka dor pat kynmaw beit ïa u minister, kynmaw sorkar. Ynda kiew ka dor pat ym kynmaw sorkar. Dei ne ym dei ne? To pynduh ïa kine ki jinglong ki, to ngin ïatrei lang. Haba bha klet, haba sniew pat kynmaw sorkar beit. Phi, ngi donkam ban sngewthuh. Lada phi phim ai mynsiem, ngi lei ki nongtrei te, nga te nga ong beit ynda slap ruh lur beit, ynda rkhiang ruh lur beit, me lei. La buh ïa ngi ban trei. Hynrei donkam ka support ban ïatrei lang bad ki paidbah pat. Ba ka state jong ngi kan long ka state kaba riewspah. Ngin pyrshang katba lah. Ka next kaban wan ngim tip kan long kumno. Kata ka Farmers Day, hynrei nga kyrpad ïa kine ki nongïalam. Sa shisien, da phi ong ban pynlong ïa ka Farmers Day, to ngin ïa pynlong noh ha Khapsor. Kin ym jynjar kine nongleit nongwan, ka traffic jam kaba jur. Ba u nongrep jong ngi un ïoh ïa wan lut. U thap u dap u rit u riap baroh ïa poi lut shatu da ka hajar ïa kan. Ïa don 10,000 te la i bang te. Ma, ïohsngew lut. Mat ïa wan lut, utu ba bah bad khun bad kti ruh me lei te. Namar ka rep ka riang te. Te hynrei ngi donkam, namar hangne State Convention Centre nga shu peit nga ka khapngiah bad ka jynjar ban leit ban wan. Khnang ba phin i shisha ïa uta u nongrep, u real nongrep. Ban ïa wan lang, ban ïa don lang, ban ryngkat bad ngi. Kine ki dei ki nongïalam, nga tip ki dei ki nongrep. Ki dang wan tang ki khlieh. Ngi da wan lang sa ki nongbud mut, ngi nang sngewthuh, ki nang ïoh jingtip. Ngi donkam ban hikai ïa ki. Tangba ngi donkam ïa ka jingtrei lang. Te ngam kwah shuh ban nang shim ïa ka por. Sa shisien nga sngew ban ai khublei kyrpang ïa phi lang baroh. Ai ba kane ka sngi kan long ka sngi kaban pynsah jingkynmaw ïa nga bad ïa ngi lang baroh. Ba phin ïoh jingmyntoi shibun phin da mih nangne. Bad ai shisha ba ka rep kan nang bit nang biang. Namar khlem nongrep ngan ïathuh ïa phi. Ngam tip. Ma nga bad i Deputy CM ruh ngim tip. Lada ym dei don nongrep kata ruh ngi ruh ngam tip shuh ngin ïa long ne ym long kumne ne. Ha? Khlem bam te phi. U nongrep tu ba ai bam. Ngi klet ïa kata. Dei ne ym dei ne? Te u nongrep ngan ïathuh ïa phi u dei uwei uba donkam bha na ka bynta ka state kaba ïeit ka jong ngi. Ngim dei ban klet. Doktor ngi donkam, doktor sumar kiba pang ba shitom. Hynrei khlem nongrep tu doktor u lah sumar u thngan um ïoh bam ïoh dih, to ong phi. Dei ne ym dei ne? Tu nongrep u dei ba long important haduh katta katta. Ngi dei ban kynmaw ïa kata. Phi dei ban sngew sarong. Hynrei phi pat ranyo ranyo phi ong te ma nga dei tang nongrep. Ym dei ban long kumta. Nga kynmaw ïa uwei pastor uba ong, kren ïa kawei ka kyntien kaba sngewdei bha. Kylli ong, i khun jong phi i leh aïu? I khun jong nga i shu rep. Te i rep i ïoh katno shi snem? I ïoh 10 lak, 8 lak. Ïoh katta mo, i shu rep tangba kam pat ïoh kam ïoh jam ka la pass BA. O kumta mo. Haba ka rep ruh kam dei shi ka kam te ong phi da ïoh 8 lak 9 lak. Ïa ka rep ki ong pat dei ka kam te ki briew jong ngi. Te kynmaw ba ka rep ka dei ka kam ba ka kam san. Hynrei haduh mynta ki briew jong ngi ki dang ong ba ka rep kam pat dei ka kam. Dang ïa wad kam sorkar beit. Kam sorkar lei ngan ïathuh ïa phi ka la jynjar palat. Sa kren bha beit Deputy CM ïoh ne ym ïoh kam shuh, ym tip shuh ka kam ka jam te. Kam senior. Hynrei ka kam kaba jynjar ruh tata. Ngi dei ban ïeng la jong ki jait ban trei. Ngin ïa pyrshang tangba ngi dei ban ïa tylli kein. Um dei ba u briew nabar un wan ban khñiot un buh dor ma u. Hynrei ka dor ngi dei ban sngewthuh ban buh ma ngi. Ngi dei ban pyrshang katba lah ban wanrah ki jingtylli. Lyngba kine kiei kiei baroh ngan ïathuh ïa phi ki platform kiba ngi ïeng ba ngi ïakren, ki jaka kiba ngi ïoh ban ïakynduh kumne kan long ka jingmyntoi lang.